khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Na ka liang ka foundation ngi kyrpad ïa baroh ha kane ka por ngin ïa leit lang sha U Blei ha ka jingduwai. Ngin ïa duwai lang na ka bynta ka koit ka khiah ka jong i chairman jong ngi. Namar la noh ba ha ka koit ka khiah ka jong ngi ba la shitom jur. Te nga ïawer ïa phi iwei pa iwei ha kane ka por, pynsngewbha ba ngin ïa leit lang sha u nongpyrsad mynsiem, u nongkynoi jong ngi, U Trai uba don ha ki bynta baroh kiban syrpud syrpai ïa ngi, khamtam ha kane ka bynta ba ngi sngewtlot shisha. Ngin pan ïa ka bor na u bad ngin pan ruh ïa ka jingstad na U Blei Nongbuh Nongthaw. Te ngin ïa leit lang sha U Blei ha ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, sa shisien ko Kpa ba ïeit, ïa wan khmih ka khet ka jingisynei ka jong ngi. Jisu ba ïeit, ngi khot kyrpad da ka mynsiem kaba rit, ka mynsiem kaba tlot, ka mynsiem kaba swai, ka mynsiem kaba ïeit, ba lehse ka don ka diengphna. Hynrei ïa ko Pa, ngi pan ïa ka bor na me ba men wan shong khet ha kane ka jaka bad ha kane ka bynta kaba ngi don mynta. Wan shong khet, A Kpa, wan shong ha ki mynsiem ki jong ngi. Ngi pan ïa ka bor na me, A Trai Jisu, ryngkat ka jingstad. Ai ïa ka bor na me, ai ïa ka bor, ai ïa ka jingstad na me, ai ïa ka Me long uta u nongpyrsad mynsiem. Me long ma me uta uba kynoi thiah, uba ai bor, Trai, hapdeng ki jingïaleh kiba pher kiba pher. Ha kane ka bynta, Kpa ba ïeit, ngi khot ïa me ba men don mynta. Ïa u chairman jong ngi la tlot shikatdei. Hynrei kane ka sorkar lynti, ïa ko Pa ba ïeit, ka la sngap, kam patiaw ei ei ruh ïa ka jingïaleh ka jong ngi. Ka pynkyllaiñ ïa ki mat na juh shi ha juh. Ka pynkyllaiñ ïa ki fund na juh shi ha juh. U chairman jong ngi u la tlot, ka met ka jong u ka la swai. Ngi dawa, Trai, ba men don hangne hapdeng ka jong ban ai bor bad kumjuh, A Trai, ba ïa ka rai kaba ngi la shim kum ka governing body jong ka Green Tech Foundation ka long kata kaba me ai ma me ka jingshemphang ha ngi khun bynriew. Ha kane ka bynta ruh, Pa, ki don sa kiwei ki nongshah than, ki don pyrsad mynsiem, Trai, na ka liang jong ka council. Me nang ai hi ruh ïa ka bor, A Trai, ba in nang lah pynkyrshan ïa ngi ha kane ka jingïaleh ka jong ngi. Bad khamtam ban pynsawa ïa ka hok kaba ngi dawa. Ngi duwai ïa ka mon ka jong ngi ka long, A Trai, kum kata hi.